Katkam ke FIR wada bu halaban police station dagi khandro kasi de bentip wada cadat ki dagi wait haki nyangut ki bru ki uman kam ki dekhar muslim. Ini de jai hemit akan rutrik hai por kawat pau sosan hai wada em nyangut ki bru ki uman kam ki dekhar muslim ki wala luti de gawi keri alto 800 ko em number ML05Y4372 wai kini ki khandro kasi wan to ki wala luti Red Cross Laban lengba ka hari sabha wai kini ki keri wa em ki muslim the one gonna wrong side wada khanglat ko le o lai ki. Hawa klam ki wagini ki nyangut yaw la ki chadin yaw la julai the stamp than ki dat e khasi we ma pok kari we mon nami ki de pok kari yaw pun jai jai de em na ki katu kat ni na kini ki nyangut ki wadi yut chathau sa ki hari sabha we de wan ki de wara wa ki wi ki tiar wanap hewa uwi na ki khasi de chadat da uklong na kle so uwi wan chadat da ka wai we de mon so mulumala tat wa uwi wan da to da ka wai nei dur khmat do ang wa kini ki buru da perchang ki open yap ki de kini ki tiar wanap tangwa di ye ki wo yada wa wo yut na ini thau haka FIR ong le wagini ki nyangut to ki krek mala ki wan asam wada sa yung wagi klem de pentip wa yo bor na ka dor bar chnong nei liang ki polit de kem no ki gini ki nyangut wa em kti wa dat pemenso ye gini ki khandro kasi nakaliang kasi union lawan circle minta ka janmiat hadian baka yo ka phone call ni ki parado persnam ki jongi minta singi lawan ka ni halaban police station ban yarap ban don dekat bikini ki pardo persnam jongi nakaliang kini ki samla kila yo ban bu ya ka FIR persya kini ki khar muslim ki ba dei ki nong bela kilawan ban yad na ketika lenti hari sabah badi jan jongka tendur danhil pada hadian kini kila yad ya karong we dina kaliang jong kini ki kena samla ki pardo persnam jungi bersyok sa laban kila ya tingku marhamat badki bad nakaliang jong kini ki samla kila pensong syaki bagi wan yak ta karong we ndre nakaliang kini ki nyongut ki khar muslim ki nong bela kila shu khiar ban penibor da ka ba takti yakine ki pardo persnam ki jongi bat kila ra ruhi de ki tiar pen mesau ki kumki waj nani u ternam bat nakaliang jongki bapli kila mensau bat hoj nakaliang ka police department laban ru kila yalam lit ban le medical bat kedon ki dak mong bat ki dak pom ruhi harendang di kumun chiong nakaliang jongka seng ka pensngau sya kini trayeng ba kumno lani hakano kodur ki ailat ya kini ki nyungut ki khar muslim ki ba kin shongwai lani kin sa hangtai hari sabah bat ka deiru ka yeng ka jong ki muslim ba kin lesi kalong koi ka benta lesi bikin penri ya ki pardo lani ki ju ki jaj mbedi ki muslim kini ki nyungut ki khar muslim ki dei ki beriu ki buana asam bat ngimtip syai hakanu kodur ki wan bat klem kono ka permission dan klem kono ka jingpetip syakador bersong kila pensa angtai bat kolong ka iki ka ba ma lesi ya ki wei pat ye ki pardo persnam jongi ki bayat nang tai lesi yo kadon ka iki ka jingja lani yo kini ki dakhar lani kini khar muslim yo ki don ka background ka ba nimla ban ong ba yo de ki nong penyap brio lani ki la adap komet lupa ki crime syaki snong ki thau ki jongki bat nakaliang ka senghi ngi penramjur ya kani kalong yeng ba ka ai ya kini ki nyongut ki nong bela bakin sa ani hapo laban hari sabah bat ni keduruhi ya ka dor bersnong ba ka di pensim kia la shai no hi baki di ban be mardor kini ba kim dei sho ban pensa ban penchong pesa hani apo dong than jong kalaban pelun berkoi dena kaliang keseng ni kwa ban peso syaka sarkar ba kajingya lenti jong seng habangi khendra na kapor syakapor kolong si benta ban long ya kajing ba kim yo shong suk shong san ki pardo persnam jungi nomor ba kumun cihi kani kajan mirhi kaja kai kai keba sungsi bagi pardo perstam ki sya thombor hini ki nongwei ki bari ki khar muslim bagi ki barjala ki ba wan bela shene she
liang jongi takadau nakaliang kaseng ngi kentu ya ke sorkar ya kani migrant workmen act haba kala ada pas ba kadiban amendment da u governor ha kini ki singi ban wan lem kumta kan long dan ne kan bu jingma ya ki pardo prasnam ki jongi ha ba ni tingku kum kini ki jaj brio bat nakaliang kaseng ruhi ka maham bat ya ka maham tinge ya kini ki kar muslim ki ba le kum kini ki jaj kam bat ki ba kwa ban pen ibor lani ki ba kata ya u pardo pranas nam jongi kam tam hang ni hadong than laban bro kuwe